Kadon kajing ong ba kawai na kajing kwa bagi beriu ki kwa kadai ban iet bat ban yo jing iet. Paralog hakani ka video mentang in pensngau shapi ka kanal lengkot shapang kajing ye iet samla. Kadai shapang uba Victor bat ka kong Victoria. Sapet god kei ka baja kajing dei jongki namar. Kani kam dei tang ka khana Henry kadon ru ka kubor ka bangi kwa ban sam shapi. Iwei pa iwei iba pet ya kani menta. Teka khana ka sedang kum ni. U Victor bat ka Victoria kilaya itu ithau bat kilaylang samla menta alai snam steng kilay kendo ningkong hakapor election. Hakaba u Victor ulalit bot yu kurtong u bailet jelap election hakasnong jong ka Victoria. Bat baro arngut kia kershan ya keju ka parti jong tau kurtong. Bat kat bau Victor udang don hapo ka darah bayalap ukertong. Layo i kam na paji ya ka Victoria. Baka syong hangta hamadan ni lekai. Hakabala penlong ya ka rali. Utang syo i ya ka u Victor ulayap mat pat syo jing i ya ka hangta hangtahi. Hakata ka por bau yu i ya ka u klampet syo syane syatai. Ula pelejing bun ben tang ya kata ka jing bahabriu jong ka. But ulanang perkat haladi ya kabaki pareng giong. It is love at first sight. Kan mau syu ya ke balekran hakata karali. But kumno kapor kayan. Henry ukendit tat hadu balai thap ketiga beriu baro. But yu asngo ya kata kajing ya kan hoi ya kan hiu artat. Bau sekendit benriu. But ulayo i baka Victoria kelai yeng but kelai let yarap samsha. But kanuk long snam jeng usdang bantiet stat habau yo i bakawan raksha syata sedara basyong mau anda kalawan syajan rengkat bat ketuk aningut kisamla kentai lamut man keren Henry umlan namar uleran bat ususau kerang kader bat syumi sabit buk hang tahi haladi ulanang tharai baka khluit kasha Henry kadai bo layap mat samla yaka. But kumno ulau pene jubor ladi but upansya sasipila but hang tahi ulaya ro ya ka jingbang kasya but usakeli ya ka shnong makasa ya ka jaj but andau ulaya keren katukan ni kentin ulau penithu ila diru haba ka Victoria klayo sngow ya ka kerteng jong ulau peni ya ka jing sngow kendit but ka jing sngow jan jong kayu bakia dei ka ju ka kerteng but kelar kirim menru ya hang ta lei ula saukar ang lan bat ula ai kublai kiti bat hang ta hi ula nut lakan nut ban pan nambar pun jangka ke Victoria ru kala ai bat ula miss call ya ka bat kumta ke cingedei jongki kelas dang kilaya iet ba hadu kata-kata bat ke Victoria kala shim bakadei ke jing iet bajanai ke ba ubleihi ula penbu ki arngut nadu ka kerteng hadu ka jinglong kia dei ba nakabenta jongki baru arngut kadang day ka first love lani ka jingit ban kong but kiju ya text ya call bha iwe pan nakapor syakapor habau Victor ula plale ya ka bakumnu ula yap mat tangsyu iya ka kalak kemen shisha bat kala thelo di jing sngo bat jing i jongkaru hau Henry ka basdang ban pensngo si bat pen pat do nut ya ka Victoria pat along ba kat banang ya isnam haka jinga day jongki u Victor ulas dang ban lek kiar naka daki bun sngi ju phun shu yaka teng habo usim phun ru syukuran temuk temak badu kat no yaka kol bat kata kala pensu si shisha yaka Victoria haba ka kalina uru yaka daw ushu ya thu babun kam badu ai daw yaka ne katai daki sngi kita yau ka Victoria kam nang thia nang dem shu kam bam kam di bat kam nur ru banyak tu hanu namal kasngo le ran banyak tu wat ikikimi kipa pat ki bahaying hasam ru anda bakla tip lelei na kibrio bolayat sabat ko wi kan thai alas ngo kum ban bien bat ka khli jongka kala king kum makyu ka bipi kam ban se ban kelino na tak ba shoot text namar kam not ban shukli mar khamat bat habak layos ngo na bom sultan nat shu yaka bat uladan syawai
kelas ngau ketang hadu kata-kata bat kelas ngau kumban yap shisha habau lo ong lei sebanyak klat no ka jinga dei jungki kam nang shu kumnu ru ban le bat kas ngau kumban biet namar ka ia shisha yu Victor lakan penbor ya uru umlong lakan klat no ya uru kamla bat kelas pat do nuat marwe bat haladihi larai bat kular bakanum shania shu ya no shenrang bat haka jing bitar pa jing snosi kelarai mensyong no marway de parolok naki hajar ngot isamla ki kendu ya kum kani jing tukot no ai jing lang samla bat jing ya klat samla kapan mong shisha bat kawan ra ai jing snow bom ler kam shu haka jing im jongki dan lelei ki ba jendong jing mo jing perkhat ki snow ba mentoi shu ban im haka ni ka perthai kum gini jing ja ki ta ba kham tam lei ki tu samla ki bidang red karta bat ki bidang dunah ka jing mo jing perkhat ki snow ba ka perthai kala wai dei na kata kada kim snap shu wala da pen ong lam manoru ki snow ba kim dan lawai shu bat nga shukwa banong api mabun sien haka jing lang samla lata pisha chat kala ni sha thok ki wai hoi pisngo si pikot lat ko lenti bat phim snow nang ni tip shu ban le kumno ru pisngo du jing kermen bat teng pikwa no bat shong marwai namar phim shania shu i ka jing yen kumbang yu i hakani ka khana kumno ka Victoria haka jing dam bar jing snow si kala rai ban shong no marwai namar ba kam shania shu ya no shenrang henry nitep ba baro ki shenrang lani baro ki kinthei kilong ka ju ka jinglong bat kile ka ju ka jingle ka jingdu no yo wiu samla ni ka wi ka samla kampat de ka jingkut dang don bun ki samla hakani ka perthai klampap insadan hi uban id hok ya pi bat haba ka jing id haben sim jong pi yanu ka shulong le no ai ban pi sha e no hadien to tip ba kam de ka jingdu nong jong pi henry ka de ka jingdu nong jongki ki ba e no ya pi namar ki du no ya ki tu ki ba ie chi sha ki kalong thik kum ba ki bread no yo mau le nai bat simpat yo mau lada don ki ba e no ya pi ya ch khaman wat do jing kermen tang ba ken mau pat ken ya ka jing kai ki ba playo na ka bala dep kata kalong ba phim dei ban shania klumar yano khlem da tip tikna bhashwa ya ka jinglong ba shisha jongki lada don ki ba e no ya pi ya ch khaman wat do men sim wat per khat than ya ka bala dep ba balai ki no ya nga henry perkhat ke ke bangan di ban le nang ni shakhaman ban ni ka bapen bori ki wei ban ie ja pi kan bhashi bu la da pin ie e yel di bat pledging mod ha ban te bat pen bit pen biang bat pen baha la di na ma pin kiu ka jing em pat hang ta ken usamla ni ka samla ki ban ie chi sha ja pi ki ban ri ban sumar pat dan barabor hasan da jong pi kin sawat kin sadon kam ya pi dekum kita pat ken ki ban pelong ya pi ki bakar pang e nak benta jongki ki ban a sha ya kata ka jing ien ka ba pi dei hok ban yo